Khublei ïa phi baroh sa shisien sha kane ka channel. Kane ka video ka dei ka bynta kaba 54 na ka Hindi sha ka Khasi translation. Hashwa ban sdang ïa kane ka video, kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha like ïa kane ka video, share ïa kane ka video, share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin tip kumba phi tip. Sa kawei ruh sngewbha subscribe ïa kane ka channel ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Shu mutdur, lada phi dei i shynrang lane i kynthei, phi don ka jingkylli ban kylli ïa u shynrang ba me trei aïu. Kane ka kyntien me trei aïu ka mut tum karte kya ho ha ka Hindi. Kynmaw ïa u shynrang tum karte kya ho, kaba mut ha ka Khasi me trei aïu. Ha ka Hindi tum karte kya ho, kaba mut ha ka Khasi me trei aïu. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi tu karti kya hai. Ha ka Khasi pha trei aïu. Shu mutdur, lada phi dei i shynrang lane i kynthei, phi don ka jingkylli ban kylli ïa ka kynthei, pha trei aïu, kaba mut ha ka Hindi tu karti kya hai. Lada phi kylli kumne ka mut ba phi kylli ïa ka kynthei. Ha ka Hindi tu karti kya hai, kaba mut ha ka Khasi pha trei aïu. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi main kuch bhi nahi karti. Ha ka Khasi ngam trei ei ei ruh. Kynmaw, ha ka Hindi main kuch bhi nahi karti, kaba mut ha ka Khasi ngam trei ei ei ruh. Kane ka dei ka nuksa ba kumno ba phin jubab ïa ka jingkylli tu kya karti hai. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi main padhai karta hu. Ha ka Khasi nga dang pule. Kynmaw, ha ka Hindi main padhai karta hu, kaba mut ha ka Khasi nga dang pule. Kane ka dei ka nuksa kumno ban jubab ïa ka jingkylli tu karta kya hai. Ha ka Hindi aap kahan ja rahe hain. Ha ka Khasi phin leit shaei. Kynmaw, ha ka Hindi aap kahan ja rahe hain, kaba mut ha ka Khasi phin leit shaei. Kane ka jingkylli ka ju jia ha ka por ba phi kylli ba kiwei kin leit shaei. Kynmaw bha, aap kahan ja rahe hain ka mut phin leit shaei. Ha ka Hindi hum bahar ja rahe hain. Ha ka Khasi ngan leit shabar. Kynmaw, ha ka Hindi hum bahar ja rahe hain, kaba mut ha ka Khasi ngan leit shabar. Kane ka dei ka nuksa kumno ba phin jubab ïa ka jingkylli aap kahan ja rahe hain. Tu kahan ja raha hai, men leit shaei. Shu mutdur, lada phi dei u shynrang lane ka kynthei, phi hap lane phi donkam ban kylli ïa u shynrang ba un leit shaei, te phin ong tu kahan ja raha hai ha ka Hindi, kaba mut ha ka Khasi men leit shaei. Ha ka Hindi tu kahan ja raha hai. Ha ka Khasi men leit shaei. Kynmaw bha ïa kane, ha ka Hindi tu kahan ja raha hai, kaba mut ha ka Khasi men leit shaei. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi main bazar ja raha hu. Ha ka Khasi ngan leit sha ïew. Kynmaw, ha ka Hindi main bazar ja raha hu, kaba mut ha ka Khasi ngan leit sha ïew. Lada phi dei u shynrang, te phi dei ban jubab ïa katu ka jingkylli tu kahan ja raha hai. Ha kane ka rukom, kane ka dei ka nuksa ba kumno ba phin jubab ïa katu ka jingkylli tu kahan ja raha hai. Main bazar ja raha hu ka mut ngan leit sha ïew. Tu kahan ja rahi hai, phan leit shaei. For female, ïa ka kynthei. Suppose, shu mutdur, lada phi dei u shynrang lane ka kynthei, phi donkam lane phi dei ban kylli ïa kane ka jingkylli phan leit shaei ïa ka kynthei. Te kaba mut ha ka Hindi, tu kahan ja rahi hai. Ha ka Khasi pat ka mut phan leit shaei. Kynmaw bha, ha ka Hindi tu kahan ja rahi hai, kaba mut ha ka Khasi phan leit shaei. मैं उससे मिलने जा रही हूँ. Ngan leit ïakynduh bad u. For female, ïa ka kynthei. Lada kane ka jingkylli tu kahan ja rahi hai ka wan ha ka jingim jong phi lane ha ka jingïakren jong phi man la ka sngi, te kane ka dei ka nuksa. Tang ka nuksa ba phin jubab ïa katu ka jingkylli tu kahan ja rahi hai, kaba mut ha ka Hindi मैं उससे मिलने जा रही हूँ, kaba mut ha ka Khasi ngan leit ïakynduh bad u. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha check bad peit ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. Take care and keep on learning.